Hello viewers, I Shanswear, Sashisin partner Priang Sumubhai fi Chakani ka channel ha ka kertang ka bathyang tam jong Jesus Christ nong penim. Teka por kadang long san shiten kadang long menstep bat ngai ngu ublay ba habang la kie man duai man ublay la pan pa nga ore ban kran ya kani ka message kalong ka balong ka badan kamba anong fi bat ka ban yarap ban pelat lut fi nakani ka jet pop pa ki babun ki basyate maraw kani ka pop bat akani ka por ngan kran syapang ka pop jong ka jing syate maraw ha ka ban pet ya kitu ki film jaklia lani ka bagi khat aktin parang ka porn addiction lani pornography lani kumju ka baya bot lang bat ka masturbation anong fi pet akani ka channel anong fi ka jing ai jong blay ngam ngasih de ulapa nga ban snai kan ga YouTube channel tang ban shu entertain ya ki jingmat perkhat jong fi wan kran ya fi nrai ha kan ga channel fin ing ya kran bet ya ki core issues yel ni kita ki ai ki badai bet ka jing em jong ka ba fi kan do ha ki jing e jong fi blai la khat ya tang bangan shu kran na kan ga channel nrai ngile ru ya kata ka deliverance ka ba lada fidan jing sha te sha khum hakum kini ki jat mensim baman akum jik kini ki jat pop ad fila ko alat aga jing ai jong ublai ngi penle aga deliverance ru bat ki briu ki yo ban lat lo ti tongan sedang no anum bunya sepang kita ngi sei keren sibet sepang kita ti angan ong fi kani ka pop jong ka jing pet ki film jaklia lani ka ba khat ka porn addiction anong fi kadai ka badan hasat lak ka pertai kalau ada naduk mensyuan rai mentabat ka jingmi jong ki mobile phones jong kibri kilap syangap syate syakum kini halaki kamera tiak la jong ngadong fi kini kadai ka pop ka ba shirk hei ba bet ngakran bet ka jingiet kani ka pop ka te tangi ki rangba andoi ka te ki samla bat kentai bat shenrang bat long kami bat long kepang nong fi bakani ka pop nong fi haba kala yo ban te marang yu briu nong fi kan sasei uso fi ka bible ko ong ti ko ong gai thu ko ong akmi no god is not mock aktin bible parang NIV ko ong god is not mock a man shall sow what he reap tu blay umday ba bangin lekai ba ublay bang ani ba ban kran ben ublay ubriu un at na kata kaba u larap tapi kini kadai ka jet pop kaba lada fidang syate meram ta fila bet yo so jengka bat hakawai ka sngi ngan ong para banget nai ki viewers manu kat bebadai pin sa say yo so makran ya kani pet para banget ang ni ngalong vulnerable ngapan pawel dia bat am shimla le ran ban yethu ya ka bala ja ngaru sisin ha ka wei khapor ngalalong bala syate marang akani ka pop ha bakala te marang nga ngala punya kata ka pop bat kumbak tinjong blai ka ong ba ha bakata ka pop kala pun mo ha city jukam kata ka jingkwa brai kala pun bat ka kha ya ka pop bat kata ka pop kawan ra senan ya ka jingyap manong fina ka experience la dia nong fina mar bangala la lut mentana kani cisin kani ka pop kala te marang nga bat kala kharoi bat ngala sya expose nan ka pau sunan cabar ka du ka jingya dai bigi bri bat anong fi kani ka pop lada film ya deal no bat ka film penrat dan khong no ka anong fi kan sap pau bat chaki bri kan sap pau chaka perthai kan sap penjat ya ka jingya dai ai yang hasam fi lada fi dai bri bal asyong kurim anong kan penpra ya ka jingya dai silok kan wan kan kata igi khun ngadong fi ngal aju igi beriuru iba bakile ngani ka pop ile buri ngani ka pop ngadong fi ka hiar patang wat syaki khun ru ngadong fi wat syaki khun ru kan hiar patang namar ba uni mensim udan mensim ne di pat kan sate marau si khun tangkat takan penlek ran fi jat ngadong fi pat ani thu fi kani ka pop karung wat sya ki ba
la tray ka kamu blay kala ngakren met ni da ka jingit kala bandrung wat ki pastors wat ki briu ki ba tray ka kam jong blay wat kitu ki ba let ka seminary ngan ong fi let theology ngan ong fi kani ka jat pop karung ngan ong fi karung haman la ki tliu jing ngan ong fi bat kani ka de ka wei ka pop ka ba tam ta ka ba penjat kat kum ka statistik ngan ong fi wat ki kristan ngan ong fi ki ba bon ba ki ba ngop kani ki ka pop ngasi sin ong fi ngalalong kristan kan rei ong fi wat hikai Sunday school ru majule hadin kataru ong fi rei nga aingu yo blai ngan sai thu ifi ki steps kum no fin lat aingu yo blai mta masa shlur ban kran ya kani ngan ong fi namar bayala de da ka jing ai jong blai ngala yo lut ngayang ka jing lat lut kani ka pop ngan ong tang kata mlei tang ba fi pet ka manifest kan sa panlong mi fi ba fin le sai hi wei pat ki pop ngan ong fi ki bakham ki finiat ha surok ru pin pet ya ki briamo la da fidan kani ka jat pop ngan ong fi ka khmat jong fi kan syukwa brai fin sa pet ki briu da ka khmat ba ko brai ngan ong fi finum dan ka jing khoi ha ba ki khmat jong fi kinum dan ka jing khoi kan sakta ya jing em jong fi ngan ong fi tang finum yo thia tang fin poi sa ka depression ngan ong fi anan tang jing sngau si ka jing em finum dan ka khmat ka ba keman ngan ong fi finum la ban duai finum la ban puli ko ba ngan ong fi anong fi dan kibriu ki balet ban bam jing khawai utrai ru bat kani ka pop anong fi ki dan kibriu ki bam sut nyo anong fi gilat kani ki myo lat lut ngani thu fi man shwa ngar ngajulong ta oh shwa ban jing khawai utrai ngala duai ngala ut ngala ya shitayo ngala lat lut anong fi oh par bam jing khawai utrai ho dan shu unrei dadap nak tu ka ju biang anong ale nang ta nang tau baman habau penyo rung ni fi kani ka pop kani ka jet pop pet ini film jaklia baik ini masturbation ngon fi on sale kum daula da penle kan wan ka guilty conscience fi kan penlong fi ba fin ngau si kthang on penram fi unum la fi tang ba fin lech ka yen jong blai bat kan poi hadu ka por blada film yo man lat lut yang ni ka pop fin sa em ha ka jing em ka ba arsap balai ngan ong fi ki bun ki briu ki jong blai ki ba khrau ba ong fi ki bo blai la penan kam Andai bagi mio ban lat lut nak ni pop la tenrong ni ki kam jong blai ki balang ki yang mani jong ki kim ban si ban le arsap namar bakim lat lut ngon fi kesat ki kwa ban lat lut rei namar bakim lat lut ngon fi kiat arsap ha ka bakhat do ni pop ha baka kharai ngon fi kawan ra senan ka jingyap bat ki kelan senan na ki polpet jong ki ngon fi ka kata ru ya ka marriage ngon fi ada fidan kan ni pop ngon fi akran ko mubriu pa bala lat lut bala yat lengbai kan ni mdei yo fi ong bangadang de u akhna khlung nu samla ba syukran reng akran ya kan ni ka ba ka bala de ja ka jing embat ba bo bleu lat lut tong ini pet no kumno ba fin yo lat lut mentang la itu ifi ya ni ka pop on fi sibun ki ban ja leng ba kan ni ka pop kan wan ra ya ki wei pat ki pop kiba nganong ifi kiba kham shar khain rei to mentang ni pet na kumnu ba fin yo lat lut nak ya wala yem ba ni ka pop wala yem arsap nganong ifi wala ya ka jingdom nganong ifi ka badan ning kong dam do ba fin lat lut nak ni ka pop ka point ka baning kong ka long ba fidan kam ban address ya ka ba ka dai ka pop dan gibriu kiba pet na ki secular psychology ni ki pet na ki jing hikai jong ka perthai ki ong ba kani kam dei ka pop ki let pet na ki let ya kali ni ki briu jong ka perthai ki ong ba kani kam dei ka pop ka dei babaro ki briu ki let lut kalong normal long fi em kam dei normal namar kani ki kini ki baak kini ki pon industries ni ki film jaklia ki hab bandi la kamet ajong ki syate marau ma fi rap ban siu pisah ong fi ban penlong marau ki namar kini ki baring video ini ki yo shibun ka pisah bat ki penlong marau bat fi pen kadai ka pop namar ba ka pen jat ya kalong renyang jong pi kan thai ka pen penduk pendam de yang penduk pendam ka pen hiardor ka jinglong kan thai bat senrang nong fi ka bau bleu la ai bangen recruit nong fi la da fi pet u bleu la pet ya kan namar fi dang siu pisah tu leng bagi mobile jong fi ki data jong fi bat fi ai jakai u baman nong fi penyar ya ka hima jong baman
fi penyiar ka hima jong sultan ngadong fi wat ong bakam dei ka pop wat pet na gibri jong pertai gi ong bakam dei ka pop kani kalong normal baro kele lut wat ya ka masturbation ru ngadong fi ndrei kani ka pop ngadong fi kan wanra kan pendu ifiru ya ka self confidence mo baik ngi dan ka god confidence ka ong ka bangi ni shania ha ublei moi ki ai baro amdei ka jingla jongi kan confidence ndrei kadan pat ka bau blei wa ya kata ka ba fi khat ba fi long shlor man kran ai kani ka kawan ra la da fidan ni ka jat pop man ra fi tiang man kran ya ka jing sisa finum nut man kran ka jing sisa la da fidan kani ka jat pop finum nut man kran kumbang kran ta da ka jing ai jong blei la da fidan ni ka jat pop finum dan ka confidence ngadong kan pendu ifi ka self esteem confidence self esteem ngamut ba pen krawel din rank ka ka mga kran ngamut ba fi sadu ka tu ka jinglong shlor jong fi man kran gi ai ringing dei ban pen kraw ta ka self esteem ba ringi pen kraw ya ka god confidence ka bang ngamut ong ni ka god confidence ka ba ka jing sngo shlor oblay finum dan fin sngo long finum dan ka man kran ka jing bat la fidan ka kardan fidan ki fidan ka spa ka phawng ong fi finum shlur nong fi ba fisha te marau ni pop isngap ha kini ki steps ki bangan ya thu fi ba fin light hani kabanin kong kalong ba fin address ba fidan ni ka pop ba fin so thu ba ni ka dei ka pop amdei ka ba ibri ko parthai kat kong ka jing define jong ibri na ki ba ki bishar ki ibri ko parthai ba kam dei ka pop ka dei ka pop fi ban admit ba dei ka pop but kadan kam ya fi ya ka jingkala ka bamut ka basisha ne kata ka genuine repentance fidan kam ya ka genuine repentance ba fidan kam ban light do na ka pop anong dan na padang jong fi si ibala apla ibala ayam hublay handrai si banai arbanai fil ala dadap nak tu ngadong ya fi poi biang sejuk malak juya ya kan hian nang hadiki snam lagi post nam malak banong ring aingu yo blay ba akum bangala yo la lut nyai thu ifi kabaning kong du ba fin la lut ka de ka repentance kadan kam fin hab nang kam yo blay fin hab dan ka tu ka jing trong na ka do nut long desperate ban lat ta ka wi ka baning kong du fi hab ban long desperate ba fin lat lut ngadong fi na ka pop namar ha ka ni pop ngadong fi amdei ba fi shule nang ma fi kidan ki men sim ba man gi ba pet ye ki film jakhriana na fi ning kong fi sedang ban pet tu kampat mai lai rai haba fi la amlien ban pet ngadong fi idan kita ki demonic spirits ngadong fi ki barung hau briu ini ki sim jakhlia bat ki sedang ban pet haba kitu ki la arung fi syate mara fi numla ban lat ngadong fi kaba ban lat fi fasting na fi duai sum num nuru wat mut fin lat fin poi biam sejuk ngap try dan pedang fi bala fast la ut ha ublai rai wat katar kim lat ngadong fi lak su sat pi ut rai ngani tu fi kabadan kam khawat pi dei man fasting rai kabaar fi dei man tip baki dan ki men simbaman de haba kadan kam hakani kajat pap kadan kam ya ka bor jong men sim khut pan kan kadia ngadong idan ki briu ki balat lut haba kawan ka bor jong men sim khut ngadong fi kawan ka bor jong men sim khut apa fil ayam fil ut fil alat sha fil alat kawan ka bor jong men sim khut ka kadia namar ba ka ong no ka anointing ka break the yoke ulani kata ka jing pensle ka pan kadia ai ka lengkor ngadong fi idan ki briu andrai khambon sin ngadong fi dan ki ba sa kumne da kisnam kidan kam ya ka jingrap jong ki wei pat ngap kani ka point ba ar kidan kam ya ka jing wei pat ada fidan kumne ni ka jat pop ngadong fi let syaki briu ki jong ublai ki badan ya ka ikhtiar jong men sim khut ki badan ya ka bor jong men sim khut pan be ya ki men sim baman fidan kam ban le kumno ban le chi tu briu jong ublai ibala lat lut ya kani hi bah fi thu aki ya kani pop fi pla ki fa ban pla desperate fi non desperate fa ban pla ki hakmat jong ki ba fi pla shu Jesus Christ utu briu jong ublai un song no ba fi pla un sapa ban ong fi try Jesus snap ba ngau kai ka bang aju pen le ya ki briu ki bala yo jing lat lut ya kani pet ngakran ya ni ka balong practical ka ba finyo kidan giwei ru ngam tang manga ngam klim ni ring akwa ban yarap fi ngam semon ban project fi ni ring akwa ban fin lat lut kidan gibriu jong ulai salat kidan gibriu ki bala ban le tarun re ka ba ngai thu fi bang shet ban le asyik penong ki ba kat ba finang snap ya kan ka video ru
tonang le kan ka jingkala ka bom ni nga syong ni ba habang ale counseling iki ong kum ni ong try jisu bakodor nadu kador nut le sia kan ka por filak le praktikal kan ni try jisu bakodor awan khmat jongme nadu kador nut ka bapat nga ai hasami 100% ba try nga plan ya kan ni kapop jong ka jingpat yaki film jakya yaki pon addiction try ngawan hakmat jong me nadu ka donut try ji subakodor ngayam ngaut ame wan sat khut dak snam jong me kani fi hapang nadu ka donut wan sat khut dak snam jong me but try ji subakodor nganget try ji subakodor bamela asya hakading fna calvary ya kani ka pop pon addiction jonga ya kani ka jingko abra jonga nganget turaji subakodor ba nalasya akadim fna calvary turaji subakodor nganget bakas nam jong mi kala ban sat khut ya ni ka pop ka bangadan bat ngan li kum kayor nganget nadu ka do not fiap ban ngat kata bat turaji subakodor fiap ban ong ni try fiap na pla try nga IT shami ya kani kamen sim jongai kani ka khatmat jongai gi organs jongai gi jingmut perkhat jongai kamen sim jongai IT ba men long nadu mentak sngi utrai jongai mat ba kamen sim jongai IT lot chami trai akut jingmut trai ji subakodor bat nga renounce ya kani ka pop jonga jingpet ya ka film jaklian ya ka pornography ya masturbation nga renounce bat nga pen kedia nak nadu mentak sngi fidak bang kata bat trai nganget nadu ke dok nut ba ublay ulah penmikpat yau Yesus Kristus nak ibayam nak bang ya kata firap nget ndai dang fi ong firap nget ba kasintor yang fi bat ki jingmat perkhat yang fi bat try nganget ba ublay ulah penmikpat yau Yesus Kristus nak ibayam dau mensim khut bat try nga kerpat eme ba men penslek yang aman penbaptis yang ada uniu mensim khut ublah penmikpat yau Yesus Kristus bayap pat haba uniu mensim khut nganget udan hapok jonga un ai ka jing em ya ka mat ka bayap jonga fin ong ya kata kat ba fidang ong le si menta fi penbut sapet biang ni ga YouTube video repeat bar haba file menta hakaju ka por la dakadan kinu ki pornographic material selane gitu gi video jaklia haki mobile jong fi video ban delete no ya kinu gi Facebook account lani ya ki Instagram lani kinu ki iba ki dan ha mobile jong fi ki bala ban kering biang fi fiap ban dale ni ka jing kala ka bamut ka basisha ka dai ka ba fin dale action video ban let no negi sites bar khat delete lot mentakat fi isham ya mobile delete lot gitu gider bar khat delete gini gi account so fi lada angam ong bakas social media kasni hanga akam Facebook menta ngahap ban pendan kam namar nga-share ka gospel ngan ong fi roi lada dan gitu ki beri ki bompat la ban like ngani ka pop ba fi delete dashboard di Facebook account jong fi lani ki Instagram fi ki ba penkwa fi kini ki ai ngan ong fi pihak benle ya katangan ong fi namar ka tin jong beli ong lada ka khmat jong me kan penlet dujak eme bahama maklam ka lada ti jong me lani ka kanu ka mo khatmat ka kan penlet jujong bahaba at na fi kai ka jingmot ni kamot bangin at ndi bangin penmatla ai khmat jong ngi mla mo benle ka ban clown andrei jingmut ni kalong ba fin weng no ikituki dor jakhlia ni ki badang da film le ang tangan ong fi ai jaka ya u setan ketin jong blek ong to wat ai jaka yu setan adok nut ong tu yele yu persya yu setan un phat yap no ni fi kadai kani bang hap bandai le kani ka jat pop no fi hap delete hap renounce hap ong mati no bat haba fila le am tan adok nut filat chau tu briu jong blei un penduai fi penduai fi bat daka ikhtiar jong bensim blay ngat ong fi ha kerteng jong Yesus Kristus wana Nazaret un be ikidigi bensim bamman bat teng habang ale ya kan ka counseling ha bagi wan gibriu shanga ada kidai ki long kemi ngam jufang marwai ngakhat lang si ki long kemi ne ki kentai ngakhat lang ki gitu ki badan government string ya shong lang bat ki pla ya kan bat habang ile ya kan penbe ikidigi bensim bamman ngat ong fi kilat lut kilabun ki balak lut nakani ka pop ajat pop wat magi pop ki aurea kila la lut mentan renga keren spesifik ya kan ka jet pop nomor kan ka jet pop kan sawan ra ya pop jong ka jing aurea ba ka jing klim ru ya ba fi dei khna samla le ya kan ngan ong fi ka dei bandan na do nut jong fi ngan ong fi do mentah kan ka por kat ba fi dang pet ya kan ka video ngan ong fi
ngan penduai fi hakani kapor let's see fi la pla ni di kamera jong firu hakani kapor pai uni ubaman kwa fi ba fin I kan ga video ngan fi wele persya namar ba ubitar ba bang be mensim baman dia hakani kapor itu ikong iba kana samla shonrang bat kentai gi badan yani ga jat pop kat ba fidang pla mata ngakren ni daka ikhtiar daka bor jong mensim ba ko ya ka kerteng jong Jesus Christ itu ki mensim baman jong pornografi mi na aka kerteng jong Jesus Christ raba shedeke de shedeke raba shondo ko raba shedeke de mate makum ya gitu ki mensim baman jong ka jingko abra jong ka porno jong free jong ka masturbation jong ka jingko aurea jong ka jingko aklem ngayu right hang ni ha ka kerteng jong Jesus Christ wa Nazaret hafi itu contain shenrang bat kentai long kemi long pangam tip fidan tu ngate ngaku mi gini gimen sim baman kat vidang pla ngayu right haka kerteng jong Jesus Christ Nazaret haka kerteng jong Jesus Christ Nazaret nga hukum mi no haka kerteng jong Jesus Christ long balat lut haka kerteng jong Jesus Christ kat banganang duai ni ong ya kani kentin ong try pelat lut yang kani sengi ong try pelat lut yang kani sengi try set me free Jesus one man side code in one man sim code ong ya kani kentin bat saang ni ka sentur jong fi filak ban pri filak ban kertat ang tu filak ban lenyar tang namar ngakren ni daga ikhtiar daga bor kabala penslek do men sim code ora bash de shedeke rabash shondong ayu right man sim baman ayu right spirit of pornography spirit of addiction to pornography I crush I trample I cast to the abyss right now ngate ngaku me itu ni men sim baman gi badan kini ki bri gi bapet yang ni video ayu right I command you to come up right now in Jesus mighty name pet siki khamat jangan mata I command you, spirit of addiction, spirit of pornography, right now, leave in Jesus' mighty name. Come out right now in Jesus' mighty name. Come out, come out, come out, come out. Jesus wants you out. Go to the abyss. I send you to the abyss. I release the power of Jesus Christ. I release, I bind you, I crush you, I release your grip in Jesus' mighty name. Haka kerteng jong Jesus Christ ngate ngaku ngapalat lut. Yame mensim baman ngalau ngalat ngabek emesh abyss right now in Jesus' mighty name. Palat lut i beri jong ublay. Ngayu right ang ni rabash shedeke rabashondo. In Jesus' mighty name be gone. Hallelujah. Long balat lut. Bukan para kentai para shenrang fin long ki balat lut naduk kan digasngi. Bat la da fi kwa ru ngan ong fi sa kontak yang bat leng ba katuka Facebook ngamban si ngam ai namar ai number ni ngan ong fi ngan umla ban kita dari phone kring krang hilak ban le nakika account jong ki weiru la da fidan ka jing leng ba ka Facebook ba fi la delete Nari pak nak wiki account jengki wiki bah lak yok ban lak lut filak ban teks yang Shandan remai swear ngada terang ban yarap ya fi ngan ong fi mendai bang ayun rai bleu ai kani ngak ban yarap ya fi bat dalak dap nang tangan ong fi dai ban pendap ya lidah tin jong blai fi kam dai ban syong tli hadim bang meni mensim baman bau lak lak lut fi mendai ba fin shu syong jasbe fin syong jaitu fi dan kaman pendap ya tin jong blai sim David wang ngalakut jengmut ban pusan ya ketin jong me mit ba mat smi nang bangan mlek pop persya me ketin jong blai nak sam spak khandai ong kumnu samla un record ya la jing em jeng eladi dakaba pusan ya ketin jong blai mit ba mat singin ong fi tang ba filak syak pelat lut ni men sim baman fi dan kam ban ya jing lat lut ngaru ngan ong fi da jing ai jong blai ha bang lat lut ju penlet por show LD ban pet igi bam dai ka YouTube mapenan kam ban ayalap ya gospel ban pet igi video kiba tai komen si man fi ju penlet por ka ba duai ka ba puli ketin jong oblai ka ba ngam ketin jong oblai ka puli kat bri ba thok ketin jong bri jong oblai pada yang tang ayang ka jing lat lut man fi pangidan haba filat lut fi ban yang persya ba fidan authority ru kerteng jong Jesus Christ gitu gi balak lat lut ba fin yang ka jing lat lut fi ban fidan kam ru ban fi sutu ba identity jong fi kadan how Jesus Christ te ba khaddu ngadong fi hadin ba filat dap kala ka ba mot si ba shisha lada empan pat pen baptis fi fidan kam ban let ka jing pen baptis ngadong fi makran ba ni ya ka practical fingat na fingat ka syong hafi Kasyong afi ngan saong ni gitu gibri gibala ada plat nak ni bikin ai ka ayu da fi kwa na kiru ya ka jing shisha ya ka saki ngan fi
Hadin fil adab kala kamot la adab penbe ini mensimbaman dan kamban baptis fi haka haka kerteng jong Jesus Kristus da ka penngam fi ka haka por jong jing baptis on fi kimi ini mensimbaman kan selek sunan shiti sinong rom puli shiti nong rom aba Henry when kong hadu Henry bai thu shapang jing baptis ban tap iki pop jong fi bansa ban bafin yo ka bor jong jing mi pat bat ban sanar itu beri berteman bo pensoi fi ban pet kan ya ponawar fi bat ban weng no itu ban mat jong fi fin sar lat lut ngong fi fin dan kajing lat lut om tang ta dadap nang ta fi dan kam ban yai ne aka tin jong blei pat kidan ki beri ngong ki balak lat lut no ni men sim jong ponawar fi ngong fi lat lut nrei ki lat yang syaju namar ba kim yai ne aka tin jong blei kim ya dan lang kajing rengkat ki beri kim duai kim syarai ki le sting pimut ya kaju yang ngiru bayang kajing lat lut ladang ale sting man sangap yang reng asu thu mta am kwa ban ai ka ki ka jaka yu sultan on video ban yang di lada film pat pla on fi buri gini ki pop la de ki dan ki pop aurea ki ba fi kham pla lu sha fi pla shi tang siliang on fi le ra ni on fi ban pla fi buri sekendang on fi satre biang ni mun sim baman on fi wat long ki balik ran balik fi le ran Jesus Kristus la sha ka di fna kalvari lada fi le ran ban pla yo Jesus Kristus hakamat kibrim fi hakata kasngiu blame sapan jikan tika syong fi para banget fi kwa ban yai sa hani porong rafi fi kwa ban yai ya ka jingdom pim kwa ban wan sha jing shai ka syong fi para henman para long kmi long pa kena samla thep chirang ka syong fi ne fi kwa ban long ko bri wala ilo kadang fi kan ni kapop kadang fi kan sa penduk pendam wat ya ka jing terekam yang fi finum yo thia finum dan bor finum dan energy pinum la ban concentrate ya ka kwat fin kre ro na fi asim na ana pop ban ka por jang fi ka tu ya por ba fin concentrate na kan mau mensya na fi ka tu ya por jang nga pet di kenta hanoi matang aingu na du mangalat lut nga saiso nga preach ya gospel nga yalap ya gospel rabashide ke rabashondo thank you Jesus hallelujah te para banget ka syong fi kwa ban lat lut na fi kwa ban syong tu jingdom mi no na ka jingdom wan wat le ran ra ini rap ono fi kum kibri bla yo jingjap ini rap fi amar ba kibri kim tre ban yalap ya ni amar ldi ki ada pidang sakte ni pinum not ban yalap ada pidai pastor pinum not ban council ada pat lai lo ldi ngakran da jing sha kumba namar ba un sama manifest na fi dar pi un sa penram fi ndrai kum kibri bla lai lo ni kran ni jing syawan ini rap lada dan sakiwai kibri bla lai lo kin penduai fi lat sekitar among ni fi bangi ba pinwan tang showai ndrai lada pipi dan kabor penlek lang ki wai ru bali film yarap kitu ki bal alat lut fi dan yak ikhtiar jong Jesus Kristus ka gospel markas kelnang bakat brit khat bakat nyau ko kini gidak kin bot kita gi banget kin ya be no iksud bat kin ya keren di telit di batama le ya kan ni kan lada film 4 jumlien ban le fi kwa ban pen yarap ki bri wan shening in I training ya fi aga kerteng jong Jesus Kristus fin long no kin senran finum syushong kai pelut kai fi ong fi ban shu yalap gospel klam ikhtiar klam gabor dong fi fidan kam ban yalap beka gospel ka badan gabor bagi ikhtiar ka pelat lut igi brio naki men simbaman ka pelat lut ni kam aurea pelat lut fi naki pornografi pelat lut naki jing bisni brio dong fi kamen toy ban yalap ya tin jong blai fi entertain hat fi kwa min sai ngasa pelat sakawai ke video sa snap ba ya sakawai ke video ngan sa pelat kumno ba Jesus Kristus u yalap da ka ikhtiar bat kabor bat kumno mangi ki bri jong blai ru ngi de ban yalap da ka ikhtiar bat kabor la da ka jing yalap jongi kam dan ikhtiar kam dan bor ni silong tang kiri blai ki bri ki bakop ya ka der jong blai ki balen no ya kabor nong fi kam dai ka ba shisha ka gospel ka ba shisha ka dan ba ikhtiar bat kabor fin lat lut nong fi fin chakri blai fin ya ka jing em ka bu di like share ya kan ka video namar ki bri shibun ki dan kam ya kan like share but subscribe kitu gi bompat ju subscribe no fi ipen mi igi video ni gi belong practical nakabanta ka buram jang blengi aingu mi ai ka buram jang blengi ipen kraw yu Jesus Kristus nang baudan syaka bor u em mentau yai em thank you Jesus hallelujah to smile nak ngah serious amen ya roh